Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka Seng Kynthei Shnong Mawlong Nongtluh ha ka sngi Palei jong ka 30 tarik u bnai Nailur 2021 ka la pynkup burom ïa u Heprit Ïomanli Dkhar uba dang 11 snem ka rta na ka shnong Mawlong Nongtluh uba la leh ïa ka kam shlur ban pyllait im ïa la u jong u para uba la ngam jyllop ha kawei ka pung kaba don ha kane ka shnong dang ha kine ki khyndiat bnai kiba la leit noh. Ha kane ka sngi ka Seng Kynthei ka la pynkup burom ruh ïa ka Kong S Mawphniang kaba long kawei na ki longkmie kaba la ai ka jingshakri ha kane ka shnong lyngba shibun ki kam bad nalor kata la pynkup burom ruh ïa ki ASHA bad ki Anganwadi kiba la trei borbah ban ai jingshakri ïa ki paidbah ha ka jingwan lynshop jong ka khlam jingpang COVID-19. Ha kane ka jingïalang pynkup burom la sakhi lang da u Bah Mayralborn Syiem uba dei u MLA jong ka Nongpoh constituency uba la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u MDC u Bah Balajied Rani, ka Kong I Khymdeit kaba dei ka President jong ka Seng Kynthei, u Bah Remington Syiem uba long u Assistant Rangbah Shnong, ki Seng Samla bad kiwei kiwei. Lada phi peit, kiba bun na pdeng jong phi ki para longkmie, na pdeng khamtam ïa nga nyngkong ka kren, haba ngi ïaid ha ki lynti shnong, haba ngi mih na la ïing, haba ngi mih sha shnong, kaei kaba ngi ïakynduh nyngkong? Ngi ïakynduh kiba bun jait ki jingsniew kiba har rukom. Te ngi dei ban nang ban jied ïa kaba bha bad ïa kaba sniew khamtam. Ba kumno ngin nang ïa kaban pyntyllun ïa ki kam hapoh ka shnong ka thaw. Bad khamtam ba kum ki longkmie hapoh ka shnong ka thaw ngin long kein kita ki longkmie kiba ïai kohnguh ïa ki nongïalam. Lada ma nga bad ma phi kum ki longkmie napoh ka shnong ngim kohnguh ïa ki nongïalam ki jong ngi, ka shnong ka jong ngi kan pait kan pra. Ka shnong ka jong ngi kam poi shano shano. Hynrei ka poi beit sha ka jingduk, ka poi sha ki jingkyrduh, ka poi sha ki jingeh kiba bun jait. Namar kata nga sngew ïa kaban kyntu ïa phi ki para longkmie. Katto tylli ki snem ngi la ïaid. Kiba bun na pdeng jong ngi ngim ithuh shuh, ngim tip shuh, ngim ïohi shuh ïa kita ki nongseng jong ka Seng Kynthei Shnong jong ngi. I dang don mynta sa tang i Kong R Syiem, iba long i nongïalam tad haduh mynta. Te lada ma nga bad ma phi lada ngim bud ïa ka jingïalam ka jong i, lada ngim kohnguh ïa i, kaei kaban jia ïa ngi lashai lashisngi? Ngim nang shuh kumno ngin pynneh ïa la ka riti ka dustur. Kumba ngi ïohsngew mynta, kato ka jingrwai kaba ki rwai ka dei shaphang ki arngut shi paralok, ka puit Haraid bad ka puit Tyngkong. Haba pan ki bud bara, kawei te ka reh, kawei ka reh reh. Kaei kaba jia? Lada ngi kohnguh ïa ki nongïalam ki jong ngi, ka shnong ka jong ngi, khlem artatien kan sa long ka shnong kaba phyrnai, ka shnong kaba dap tang da ki jingbha, ka shnong kaba dap tang da ki jingïaieit, ki jingïatylli iwei halor iwei. Te ngam kwah ïa kaban da kren slem ha kane ka por namar ïa ka Seng Kynthei Shnong ka jong ngi ba kan nang kiew shaphrang ha ki liang baroh, ïa kaba ngin kohnguh ba ngin don ka jingïaieit hapoh shnong hapoh thaw, ngi don hapoh ka jingïalam jong i rangbah shnong, kum ki nongshong shnong, kum ki longkmie, ngi dei ban kohnguh kaei kaba ki pynbeit, kaei kaba ki ïalam, kaei kaba ki phah, ngi dei ban kohnguh, ngi dei ban leh ïa kano kano kaba ki ong, ba ngin long kum ki nongshong shnong kiban ïoh ïa ka jingïatylli, kiban ïoh ïa ka jingïaieit bad kiban nang ïoh ïa ki jingkyrkhu. Ngi baroh kawei ngi dei ban don ïa kane ka juh ka jingmut ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Namar kata ngi sngewkmen kum nga ong mynne, ïa kine ki jingai sngewbha ka jong phi, ka jingpynkup burom ka jong phi, ba phi la kynmaw ïa ka jingtrei shitom jong ki katto katne ki longkmie kiba la shim lang ïa ka jingkitkhlieh. Ngi sngew ban ai khublei ïa ki ba phi phim shem kylli ha lade ba ka shnong Mawlong kan leh aïu na ka bynta jong nga. Hynrei phi la shim ha lade ka jingkitkhlieh ba nga dei ban leh ei ei na ka bynta ka shnong Mawlong. Ka shnong jong phi kan lah ban leh aïu na ka bynta ka jong phi. Hynrei phi hap ban kylli marwei marwei, phin leh aïu na ka bynta ka shnong Mawlong. Kata ka dei ka jingmut kaba uta u President jong ka ri America u kren. Nga dap da ki sngewkmen ban ïadon ryngkat na ka bynta ban ïasakhi lang ïa ka sngi kaba kyrpad ha ka sngi. Lada ngin phai dien ha ka jingïaid lynti jong seng, nga ju kynmaw ha ki por kiba la dep. Na ka liang jong ki longkmie ba nga la share kyrteng mynne, ha ka por ka dang dei ka seng Jingseng kynthei bha, bha. Ngi pyrkhat barim. Ayo, ngi lynti na ka man kin jingshne ngi jing. Krat, krat ha u Maheh, krat, krat ha u Mahpala, krat, krat ha u Meli Chotwar. Jala suki suki la ïa ïa kam la thlem por ka por la ïa. Te la ki du la por shi la por, ba ngi ïa lynti ngi lynti. Ba ngi sngewtynnat ba kane kajuh ka seng la kha thymmai, snem ba dep ban hin te ai la sdih u thymmai, seng kynthei shnong, ka long kumta, kumtum seng kynthei balang ïa la. Te kan long ngi sngewkmen, kane ka seng ka la mih, ka la ïang, ka la don ngi don kam, ngi pok ïang, ka jinang trei kam ha ka por. Kiba duh thiah duh dem, kiba hap peit miet peit jong, ba ong ba ka lynti hangne, ki dei ki kmie. Nga kynjit ba jam ba shimit, duh thiah kmie. Nga kynjit ba dakat, duh thiah duh dem kmie. Ïa ba jingpynsum, ïa ba jingpynsaid, ïa ba pynheh, ïa ba pynplung, ïa ba ai bam, ïa ba ai dih. Dei ba. Ngi sngewburom shibun ïa ki longkmie. Bad ka seng kynthei ka dei ka seng kaba ha ka pyrthei baroh shi ha ka jylla Meghalaya, ha ka ri Khasi Jaiñtia, ka jylla Meghalaya. Ngi sngewburom. Ha kaba bun ki shnong ha ki ïa lynti ka dei ka dei ka juk kaba mynta. Kiba ïeng ha khmat ha ki lad, ha ki shnong, ha ki dong, ban ïakhun, ban rat dyngkhong ïa kiba bun ki jingsniew hi, te dei ki long ki seng kynthei shnong, ki seng kynthei balang, kiba ju ap para, kiba jah, ki nongdih, ki nongbam, ki nongait, ki tanglang, ki kyntumar, hani kynthei, luti, sngewkmen, thel ki chah, ba ïa, ki kiad, ba kami, kynthei, jingdih drugs, ba kumta ter ter. Ngam mut ban ong ba dorbar shnong ban don, ki VDP ban don, ki don. Ki trei na ka por sha ka por. Ngi ngeit skhem ba ha ki por kiba la dep, ba la ju ïa ki kongteng kam ki. Ki awareness program ba pher. Ba ngi sngew ban kyntu. Na ka bynta ïa ki por ban wan. Shu la ka platform, la ka dei na ka jingseng kynthei, la ka dei ka seng kynthei shnong, ban kiba ïatrei dei ki ju, ki ju, ki ju thmu ki. Nga kwah ban kyntu ïa ki nongkyntu. Ha ki por kiba la ngi i mynta kine ki jingsniew kiba bun kiba sdang ban rung ha ki shnong ki thaw, ki khun samla kynthei shynrang ki ngi kiba sdang ban ngop ki jingsniew kiba bun. Ki tang ki nongkyntu kiba la. Ha ka jingtrei ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong, sports club, ki seng samla, nga kwah ba phin peit pyrman ïa ki jingwan rung kyrthem, ki jingdih pynbuaid kiba la jyllei. Teng la i ma ban peit ki khynnah samla kiba 14 snem, 15 snem, 16 snem, 17 snem, 20 snem. Kita kiba bun ki la ngop. Ki jingdih pynbuaid khlem dei por kata khlem. Nga ngeit skhem bun na pdeng ki kpa, ki er shu ba kwah ki khon ïa ma wan jingma ïa ba kwah. Ngi sngewsih ba ki khun ki ksiew ki jong ngi ki ngop ki jong ngi. Ngi kwah ba kum ki seng kynthei, seng samla, ka dorbar shnong, ngi trei ryngkat ryngkat ban rat nyngkong ïa ki jingsniew. Nalor ki dih pynbuaid, ki wan rung rung drugs bad kumta ter ter, ngi hap ban husiar kyrpang. Haduh mynta ki er tang ba ha surok lei ki la shyrkhei ki nongdih drugs, kiba bun, ki khun samla shynrang mynta ha surok te ha Nongpoh, ha Umsning, ha Byrni, ha Umling, ha Umer, ki la bun palat ki dih drugs, drugs la jyllei. Ngi kwah ba phin sngewbha ban shim khia dei. Namar kane ka por ka ïada khun samla ki. Lehse ïa ki long kmie long kpa kiba ïoh ka lad ban phah skul, phah college ki khun ki jong ki sha kiwei kiwei ki jaka. Sngewbha ban peit pyrman ma ka jingjyllei jong drugs kaba la i ma.